kublai ya pi baro sachi sen gip tiang subai pi ha kani ka pule khubor snap shipang balada ka dik sen ka bani kong ya pi pa pin snap ki khubor ki bangi pule man lagasni te sngu bha par lok ban like ba subscribe ya kani ka channel kum ka tak ka jingkar shan ka jong pi ha badan ki nong snap ngiyo aman sim kublai shipon ki khubor ba man takasni shpau tarik urisaw arajar arpuar kindet ki khubor no kinjat shai Khlad hashen kongkmie bat I Heprit lais nem na basha bat Bording hanarang Nongpo khandai tarik urisaw kawai kongkmie ka bala tipkum ka konglut shadap san phulais nem ka kerta lembat iwe I Heprit I badang lais nem ka kerta ki badai na kashnong na rang hari bhoi mentakasni kila Khlad no na kasla perthai kata kala ja hadien ba kila shabat ha ka Bording ilektrik kajing tip ka bala yo lom loong ba katei kajing ja kala ja ha ka por khat ar shiteng bat dei ru ha ka por ba baro ki briu ha katei kashnong ki danglet jingya seng bat omdan shibun ki briu ki bayu I ya katei kajing ja Laong ba kadaw ka bawan ra ya katei kajing ja jong kajing do no ya ka mensiem jong kite ki armut ki mensiem breu kadei hadien bau sainar Bording ula ha ba wei uding slas nap kor hajan jong katei ka gieng bar ha ka bakum katei ka por ite I Heprit ilet ben kata ya utei slas nap kor bar ilamat ya kajing shabat Bording kumta katei ka kongkmie kala let ban persang ban let yarap karu kala yo mat ya kajing shabat Bording bat ka bala penlong ya ka bakan Khlad no hashen Kibreu na katei ka shnong haba kila tip halor katei ka jingja kila perta shnong bat kumta hi mar kila persang ban ajing erap ya kitei ki bala shabat Bording da ka bayarap ban pelip ya ka Bording henrei ka bas ngusi ka long ba katei ka kongkmie bat ka Heprit kila Khlad no na kani ka sla perthai sa kani ka wei pat ka khubor wan poi ka met uba tiklu halum paring na Uttarakhand Shillong khandai tarik urisaw Kamet yap jong usamla rang ba tiklu jerwa kala poi hayeng sa jong u halum paring Shillong menta kasngi ha kapor khandai ba jemin met la sakhi ya ka jing yam pa donot jong ka lok ki khun ki ba hayeng hasem jong u kinong shong shnong ki para banget jong ka balang bat kinong sngulam ki layadan ringkat ban pediang buram ya kamet ringkat ka jing yam pa donot haba Ringkat kajing yam pat donut haswa ban pendung ya kamet shapok ka yeng layo ban penlong ya kajing duai lang bat ki dekhot jong ka balang presbyterian lomparing kum ban shupen kan mau baya kamet jong tiklu jerwa layo ban sai ha kaphratarik sau singi hadien bala shatap ha ka yor ba ka bala ja ha ka sautarik mentau benai ha ulum ba Draupadi dandatu ubadan ha Uttarakashi district Uttarakhand Uba jerwa udai ubasong basa ha upur lumparing ulalong uwei na kilaingut ki bana ka jalla ban shajet ban shahikai ha ka cingkiu lumba but ulalit ban shahikai ningkong ha ka National Institute of Mountaineering and Allied Sport ka badan hadirang Arunachal Pradesh ulalong ru udukhot jong ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association but ula shajet dakatna Directorate of Sport and Youth Affairs jong ka jalla ban yo jinghikai shushu ha ka cingkiu lumling ba ka Nehru Institute of Mountaineering Katu katni ki khubor no nong sanyima Dangla ka basa kum ha ki jakaya ka ja ban ya ka ba ai sha asam kum ba ai ukonrat Shillong risau khandai tarik usimbut menteri rang ba barim ka jalla ubalong ru unong ai but ka sang UDP uba bendo amlanong hakasi ublai ula thalanting ya ka sarkar ukonrat ke sang ma halor ka rukam penbet put penbet sam bat ka sarkar asam habaya kren bat kinong ai khubor uba bendo ulo ong ba ka sarkar ukonrat kala shule lemu ha ka bayadei bat ka jing penbet put bat ka asam Tang ban pen ikam ba kilale kila shule lemu kikwa ban ong ba kiwe kimle henrei mangi ngilale kiwe kinle kumno ha ka jing shisha ka bha ba e bet kumto ong utei unong yelam ka UDP ulong ru bakan jendala bha ban shu e bet kumto ye ki chaka ban ka jing ye ka ja put bat ka asam bat ha ka chu ka por ki jing ya kren kinang yat kumba julong ha kis nam ba menshwa ba ba e kumto kumba ki long badan ka jing ya ka ja bat ki jing ya kren kinang yat ban ya ka ba IT kumba IT ka sarkar ukan rat sha asam bha ban omle ban ya ka bale kum kani ka sarkar la thalan uba bendo La ban kadau ba ka sarkar ukan rat kala shather ha ki bubun kiliang ha ka bayade bat ka jing pen bet yeu put usam ha ki henreu na ki khat li ki chaka ke badan ka jing ya ka ja put ban pen scam ya ka ni ka jing pen bet ukan rat ulaya sai ru da ka seskular memorandum of understanding bat menteri rang ba ka asam HB Sharma Kiladan ke jing dawa badai ban pen kala ya katei ka seskular namar ka jing du kalong ya ka Meghalaya na katei ka jing pen bet put henrei kunrat ula pen e bet hitriang bat ula kran shai ba unom phaiden shu ha ka bayade bat katei ka seskular sa kani ka weipan ka rai sange ya khi kam dei ka rai shimet ong uba buriang tem
Shillong Risau Kandai Tarik, Unong Yalam Kamigalaya Government Lower Primary School Contractual Association, Babu Birbor yang temulo ong bakarai bansange yakhi ka balashim, hakasi tho diang kam day karai shimet hendrai karai jongkin hikai babun balang ki bayadan lang hakatigasni. Habaya day bat kajing yakhi, kaningin hapsong jing elang shwa, hendrai kan beteng bet hadu bandawan ke election, ong ubabu yang tem. Ulong ru ba kajing penkut jubor ya kajing yakhi hakasi tho diang kadai namar baki parano hikai kila isnei palat yu nama udan hapadeng kamet, kabatlot bat kum takim dan monsuk ban beteng ya kajing yakhi. Hendrai nakaliang jonga ngalarai mansha tangan habandayap. Ngam sungui ei tang babun ki balais nei yanga kani kamdei karai jonga shimet hendrai jong upat ba no hikai ulong. Katkum kajing thu ubabu yang tem sakawai kadaw bapenlong yakin hikai bansange no ya kajing yakhi kalong namar baki tieng yo ka hiri hura kum ki no hikai kim kwa satya ban mi kinu kijing thut ha ka emlang salang. Lakadan ne em kajing yapat ya pra hapo kaseng utei unong yalam ula pensyai bakam dan kabakum kata hendrai dan balapen sungtu bakala ha kabaya dai bat kani kaliang bun ki bampat kwa ban penkut hendrai ki dan pat ki balais nei palat yanga ngamsham lakwa ban penkut namar ngaladapen bena ban sya tangan haban dayap ong ubabu riang tem. Haba kali ulong bakakam kinohikai kontrak kaya pher bakalabak na kiwei pat kinong tray kontrak ha kiwei kitna tray kam ka sarkar. Kajing siu jongi kalong haka sales om kumba kiwei pat ki paranong tray kontrak ngihikai ha ki jaka basa thli kakam bat kajing mentoy bangi yo kalong kumju kum kiwei kitna tray kam ka sarkar ulong. Haba kadaw bakidang bun ki school ki bamdon no hikai ubabu rang tem mulong bahaka jaka banweng kam yaki ladai banwanra apen ban ya ka program ai jing hikai bapher na ka banta jongki ulaya thuru baka sanction kan salet ya kandu ya menteri rang ba ka jala ukonrat ke sangma ban pensngau halor ka jing e baki no hikai kontrak ki ya kandu ngin pensngau ho u bangila he ka kerta bat ngimdan monshu ban tho ya ka MTET ulong na ka liang jung u ulapan pau ya ka jing benyau halor ka jing le shiliang khamat ka sarkar nabag kinohikai kontrak hada dengar kidang peteng ya ka kam hadu menta kiong hana lat tu jingkeli lada dei kumni te balai pat lapen sange ya ka exam hada dengar ha ka jing shisha lade men pensange shua ya ka exam barok ka wei bat penlong kerki biang da ka wei pat hendrai ka exam ka layat bet ka ne barok ka dei ka jingle politics ulong uba riang tem paralok ngin se sham biang bat phi haki wei pat ki khubor khublei shibun ye ka jing ai men siam jong phi na kapor shakapor khublei shibun